henne kasngi ka arpun real trik jemang ka wei ka dor basnong na rilum jantia kala wan chakmat ban kersha ne ka jingsha than klembu por lanu ban sange dau CM berim ka KHDC uba adalbert nongrom halor ka jingdawa jong u na ka sarkar ban pediang no ya ka an ka wala pen kre da ka KHDC ka village administration bill 8000 khat saw habakaran hakilat pathai kubor henne kasngi Shillong Press Club kinoy lam snong jong kasnong wapung skur ka bahapo ka East Jante Hills District hapo ka jingalam jong chairman uba Richard Rembai bat urang ba snong uba S Ringklem bat kiwei de kinong kit kam snong kilapen pau baka doba snong wapung skur ka ai ka jingkasyan ka bapurai uba Adelbert nongrom bat kiwei de ki bahis nok ti lang bat u halor ka jingdawa na ka sarkar ban menjorno ka village administration bill ka balong ka an ka balapen kre da ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pen ko bor ki rang ba snong de liang ka DS jong upung school dorbash nong jong upung school de kwa ban ai jing krishan ko ba pura ya i ba Albert nongrum i badero i CM barim jong ka Khasi Autonomous Council hajing de bat ka jisha tran joki ne ta joki jing slot ball ini jing sha slot ball di rambash no mo hajing de ne ka te ni na kalian berbash no ni ai jing sha ba pura ye ina ya shma bat kumjo shu ni kalian ka berbash no jong usku ni khot bat ni werang kham cham le ni station kinong jantia na do west jantia ba east jantia ni khot lang ni ki sunjuk jong kerang ba snong bat kumjo ya kiseng barang per bodon ko jantia jong stay bat kumjo na ki bodon ke jingmut ban kersan na beliau dalam private ke kumta ke ni na kalian jongi kum bodor ba snong kersan medan se korba ya iba norum ina ya chakma hajing dai kan kawai pat kapang ka bakani ka dorba snong kala kren sha ka sarkar lingba ginong pathai kubor ka dei hlor ka jingsha set yap ki arngut ki riu lui ha kamiat ar pasaw trek unai lur ka snam ar hajar khat saw ha ka por baladon ka jingki persya ya ka hukum jong ka NGT ka bala pensange shwa banti dewyong ha kani ka jela kini kinoy alam snong jong snong wapung skur kila penpau ka jingsngau benyaw ya ka menteri sarkar bakmi ekatnat home police ikong Roshan Wajri namar ha ka jingwan jurep jong i hadian kini ke jingja ila khlei shibun ki jingkular ban a jingrap iki longyeng jong kini ki blasya siat bakan thop yo ba dires yang shai bat ikong set lang phawa kini kirang ba kilay thuru ba ikong Roshan Wajri ila kular ru ban penshong school yaki khun jong ikong set lang phawa ki badan kumbah nriu ne nyongot baro te ngiru na galing dorbash nong ngiran kan mau ba ka to por do ba burom ya i home minister ila wan sran lang iya ketua por badan jejah ba ka cu por ni la ai ko ndom le lenga snong te hadu menta imat ila long tam kai ni la klet ya ketua jingkula jugi te ngiku ni karpat na lenga ya dor ba snong ba ya i home minister badan brom ba in kenmau ya ketua ka ai ga ba kila kle bat ko kula mat dor ba snong hajing de bat ki aru price nong jugi kimun sem ko dor ba do ai ya ka jing